khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kylleng ka jylla ki don bun tylli ki jaka die umphniang kali lane ki petrol pump kiba ju lah bha ban die umphniang bad kham biang ka jingkamai. Hynrei ha lyndet jong kane ka jinglah ki petrol pump bad ban die ïa ka umphniang bad ïoh kamai, ka dei na ki nongñiah kali, khamtam eh ki kali kamai kiba ju theh umphniang ïa ka kali man la ka sngi. Kumta kum ka jingïarap markylliang ïa ki nongñiah kali, khamtam ki nongñiah taxi kiba kham duk kham kyrduh, na ka liang u nongpynïaid ka petrol pump ka Kri Jingim Lina Service Station, u Bah Samborlang Diengdoh, u la sam da ki marbam sha ki nongñiah kali ka thaiñ Mawpat ha ka 19 tarik u Jymmang 2021, ha ka jingïadon lang ki nongkitkam ka Mawpat Taxi Drivers and Owners Association. Na ka liang u Bah Samborlang u la ong ba ka kompani umphniang ka ju buh ka thong ïa man la ki trai jong ka petrol pump haba ïadei bad ka jingdie ïa ka umphniang, bad la sngewthuh ba ki trai petrol pump kiba khlaiñ ka die bad kiba lah ban pynurlong ïa kata ka thong ka dei lyngba ka jingïarap ki nongñiah kali kamai kiba donkam beit ban theh umphniang man la ka sngi. U la ong ruh ba dei namar kane ka daw ba kum u nongpynïaid ïa ka petrol pump u sngewthuh bha ïa ka jingnoh synñiang ki nongñiah kali, bad dei sa ka kamram jong u pat ban ïarap kylliang ïa ki nongñiah kali, khamtam kiba don ha ka jingkyrduh mynta namar ka jingbteng ban khang dam kum ka lad ban ïada na ka jingsaphriang ka jingpang Covid-19. U Bah Samborlang u la kyntu ruh ïa kiwei pat ki trai petrol pump, khamtam kiba kham khlaiñ ha ka rukom die umphniang, ban kner jingïarap lem ïa ki nongñiah kali kamai kiba kyrduh shisha ha kum kane ka por. Nga don mynta hangne bad ki members jong ka Mawpat Taxi Owners and Drivers Association, hangne hapoh ïing shnong Mawpat. Kum shi bynta ban ai ka jingïarap ïa ki driver taxi kiba don hapdeng ka khia ka shon ba ka don kane ka lockdown. Te ka kyrteng jong nga hi baroh ka i nga la ïa kynmaw hi kyrteng Bah Samborlang Diengdoh. Te nga dei trai jong tu ka Kri Jingim Lina Service Station. Te kane kaba nga ïarap mynta ki driver taxi ruh ka dei ka sien kaba saw. Namar mynshem snem mar shen lockdown hi ruh nga la ïarap ïa ki driver taxi ba kin ïoh ïa kine ki juh ïa ki marbam ba kin ïoh ïa pynbit pynbiang ha ïing. Te hadien ba ka lift ka government ïa katu ka lockdown mynshem snem ruh nga kynmaw ba bun ïa ki driver taxi ki ud ki ong ba ki jynjar bha ba ïadei bad ka pynbam namar ba ki dukan ja dukan sha baroh ki shah pyrkhing bha. Ki driver taxi hi kumba ngi tip mo kiba ki jingim ki bun kiba ïadon beit hi hapoh dukan ja dukan sha hi. Mynstep la ïa beh la kamai da kiba me ïoh ban ïa bam ïa dih la ïing la ïa dih sha ja sha mo shapoh dukan. Te nga kynmaw mynshem snem ruh por ba ki ud ki driver taxi ruh nga la ïarap ïa ki, ym tang ki driver taxi, nga ïarap lang bad ki driver bus hi ruh. Da kaba sam ïa ki tiffin, ki tiffin hot cases kiba don lai kyndon. Nang ba ki driver taxi kin ïoh ban da ka dei ki ba kin song ja na ïing ne ki phah song ha dukan ruh ka la i khuid ki namar ba ki la ïoh ban song ka ja la ka jong, ka jynta la ka jong, ka umshit la ka jong. Te ka sien kaba lai ba nga ïarap ïa ki driver taxi ka dei ha kine ki snem hi ba ka don ka strike jong driver taxi mo. Te kum u trai jong ka pump hi te nga ïadon bynta lang hi bad ki driver taxi. Ngi mih lang ngi snoh kti lang namar ba ngi hap ban sngewthuh kawei ba ngi ki trai pump hi ngi im beit na ki driver taxi. Te ka pump jong ngi hangtei ruh ki ban pynim ïa ngi kiba ki customer jong ngi, ki daily customer jong ngi ruh ki dei ki driver taxi. Te mynta ha ka jingïashem jinglanot, ha ka jingïashem jinglanot ki briew ha kane ka thap ki driver taxi kiba la pynim lut ïa ngi ki trai pump te ka dei ka kamram jong ngi ruh mo, ki trai pump ba ngin ïadon bynta lang. Te ym dei ba ngin shu ïa hun tang ba ngin shu ïa shim kata ka pisa ba ki wan ïa mo, tang ba ki wan ïa thied diesel thied petrol na ngi, hynrei kum ha kane ka khia ka shon ka dei ka kamram jong ngi ruh ki trai pump kan ba ngin ïa snoh kti lang bad ki driver taxi. Pump hi ba ngi ïoh ïa ki LOI hi ki don ki target ki oil companies. Ki don ki buh target ki companies, ki oil companies ba ngi hap ban die kata hajar litar ha ka shi sngi. Te kitu ki pump hi kiba ki driver taxi ki la ïa theh bha hi beit. Ki dei kitu hi ki pump kiba easily achieve kita ki target. Te ha ka por ba ki donkam ki ban achieve target, driver taxi u la noh synñiang bha ban leit ïa theh petrol lut na ki. Te mynta kum kane ka por ba ki driver taxi ruh ki don hapdeng ka khia ka shon. Nga kyntu bha ïa ki hire selling pumps kan kiba la im na ki driver taxi ba kum kane ka khep ki ruh ki dei ban noh synñiang lang kum ngi noh synñiang lang ki mo. Te to na ka liang jong ngi pat kum ki nongïalam jong ka Mawpat Taxi Owners and Driver Association, te ngam lah khnang ban pynpaw ka jingsngewbha ïa na bynta i Bah Sam. iba kloi ïa kaba noh synñiang kumne kumba ngi la ïohi ïa kine ki mar kiba la wanrah hapoh shnong jong ngi. Khamtam eh ngi kum ki dkhot ba don hapoh association. Hooid ngi la mad lyngba jong kine ka snem kaba la leit ruh. Te ngi la mad ïa kane ka lockdown, ïa kaba bun na ngi hi ki dkhot jong ki driver. Ngim shym la ïoh shuh ban leit sha ka kamai kajih ka jong ngi. Te lyngba jong kane ka por bad haduh une u snem ba mynta, naduh kane jong une u bnai May ruh naduh ka 1 tarik bad haduh kane ka 31 tarik. Na ka liang jong ngi ki dkhot ki driver kiba kamai kim shym la ïoh ïa ka lad ban leit sha ka kamai kajih. Te ngi sngewthuh ba ki driver jong ngi hi ka mut kiba ngi kamai mynstep mynsngi ngi bam da miet. Te kiba bun hi ki driver ki long kumta. Te ngi la ïakynduh sha ka jingeh ba kum kine ki por ngi mad ïa kane ka lockdown. Ïa kaba bun na ki dkhot jong ngi ngim shym la ïoh shuh ïa ka kamai kajih. Te hynrei ngi dap pat da ka jingsngewkmen kaba khraw ba ngi don i Bah Sam ba kloi ban noh synñiang sha ka association ka jong ngi hangne hapoh Mawpat. Lehse ka jingnoh synñiang ka jong i Bah Sam ïa ka association jong ngi ka la long sha ka jingkyrkhu ïa ki dkhot jong ngi baroh kiba don hapoh ka association. Bad kumne i la wanrah kine ki mar naduh u khaw, u phan, piat, u phniang bad kiwei kiwei. Te nga la ngeit ba kine ka jingai jong i Bah Sam ïa ngi kum ka association ngi pdiang da kaba sngewnguh, ngi pdiang da kaba sngewbha eh. Bad kum u trai kumba la ong ba i dei uwei na u trai jong ka Kre Lina, Kre Lina, Lina. Ba la ong ba la noh synñiang. Kane ka la long ka nuksa ïa kiwei pat ki trai jong ka pop kiban ïasnoh kti lang haba kum kane ka por haba ngi kum ki driver ngi ïakynduh ïa ki jingeh ha ka kamai kajih ka jong ngi. Te ngeit skhem ba lyngba kane ka nuksa kaba i Bah Sam la wan ban ai sha ka association kan long ruh ka jingkyntu ïa kiwei pat ki trai jong ka pop kiba don hapoh kane ka ri Khasi ka jong ngi ba kin ïasnoh kti lang ban noh synñiang lang sha kiwei pat ki association.